khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka jingeh jong ki nongsaitjan jong ka shnong kynjat football la lah ban pynurlong da ka jingsynñiang jong u MDC ka thaiñ, u Bah Joseph Fantin Lakadong. Shi bynta ban rakhe ïa ka lyngkhuh dap 75 snem jong ka jinglaitluid jong ka ri India. U MDC ka Malki Laitumkhrah constituency, u Bah Joseph Fantin Lakadong, u la plie paidbah ïa ka jaka saitjan kaba u la mang kyrpang kum u nongmihkhmat. Kane ka jaka saitjan kan long ka jingmyntoi ïa kiba im ja na kane ka kam. Da ka jingshna bha ïa kane ka jaka saitjan kan pynsuk ïa ki nongsaitjan ba kim donkam shuh ban phet rieh lada wan u slam. Ha kane ka sngi la ïoh ruh ïa ka jingkren na ka liang ki nongïalam shnong, ki nongsaitjan bad kiwei kiwei. Jaka saitjan kaba long ka jingmyntoi na ka bynta ki nongshong shnong ki jong ngi. Pdiang sngewbha ruh ïa i secretary shnong, i member shnong, i Bah Tunnel ba long rangbah shnong barim jong ngi, long riew rangbah, kiwei de ki rangbah, Bah Rit, Andreas, ki don lang hangne, ki ym lah ban ñiew kyrteng ïa baroh, hynrei nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka por. Bad nga ai khublei Independence Day ruh ïa phi kumjuh. 75 snem ngi la ïoh ïa ka jinglaitluid. Ngi sngewkmen shikatdei eh bad ngi sngewsarong ba kane ka snem lei ngi la ïoh ruh ïa ki jong ki lama ki jong ngi, lama ka ri India, ba ngin ïoh ban buh ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Kiba mynno mynno ym ju poi pyrkhat ba ngin ïoh ban buh ha ki ïing ki sem ki jong ngi. Ka long ka kabu kaba khraw ïa ngi ba ngin sngew ïeit ïa la ka jong ka ri bad ngi ïohi ïa ka jingthaba jong kine ki lama. Ka wanrah ruh ïa ka jingrhem ka mynsiem ban ïeit ïa la ka jong ka ri. Te ha kane ka por khyndiat na kaba ïadei bad kane ka jaka saitjaiñ. Te na ka liang jong ngi ngi la ïoh ïa ka ban ïa shong lang bad kine ki longkmie kiba ïa saitjaiñ hangne, ïa kamai na kaba saitjaiñ ha ine i jaka, la don ine i jaka iwei mynshuwa. Hynrei ki nongshong shnong ki la kham bun, ki nongsaitjaiñ ki la kham bun. Kito kiba ïa im jakpoh ruh na kane ka jingsaitjaiñ ki la ïa kham bun. Te ngi la sngewthuh ba la donkam sa kawei ka jing ban pynheh sa kawei pat ka jaka saitjaiñ. Te na ka liang jong kine ki longkmie nga sngewkwah ban pynkynmaw biang na ka bynta jong ngi baroh ki la ïa wan bapli sha nga ha kito ki snem kiba la leit. Te ki la ïa ong ngi leh kumno ba la duna eh kane ka jaka saitjaiñ, ngi hap ban ïa ap pali ruh. Te ki la ïa kut ki ong ba ngin ïa lum pisa para ma ki, kiba ïa trei mo, kiba ïa kamai, kiba ïa im jakpoh na kane ka jingsaitjaiñ, ki ong ngin ïa lum pisa katba lah. Ki ong sngewbha na ka liang ka shnong ïarap lem ba ngin ïa pynheh noh ïa kane ka platform hangne khnang ba ngin ïoh ban ïa sait kham bun bad ngin ïoh ban pyndep shibun ki kam bad ngin kham lah ruh ïa ka ban long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi. Ïa ka jingpyrkhat ka jong nga nga la sngewsynei shikatdei eh ïa ki ba ha i bor i barit jong ki ba ki la ïasngew ba ki donkam palat, ki mut ban sei bor katba lah. Hynrei kum u nongïalam shnong nga sngew ba nga don ka lad ïa ka ban ïoh ban ïakren ïa i Bah Fantin ba long MDC jong ngi, ba na ka por sha ka por im ju kyntait haba ngi leit ban approach ïa i lada ka dei ka kam kaba bha. Kynmaw, khamtam ïa ngi kum ka shnong ne, ka jaka football ha kaba ngi la lah ban plie kane ka jaka saitjaiñ lyngba ka jingïarap jong ngi. MDC burom burom jong ngi, Bah Fantin, nga tharai i Bah Rit i la kren shibun kiei kiei, ka jingleh bha ka jong ngi Bah Fantin. Bad kum ka shnong nga sngew ba ngi long kiba don bok ba ngi ïoh sha kum kine ki leader kiba ha i por ba khyndiat kiba kloi ban ïatynrong lem ïa kata ka jingkhia ka kshon jong ka shnong. Kum ong i Bah Rit, im long formality mo, man barabor. Ngi ba trei kam sorkar, kum ong dam nan proposal ka fund in ai. Barabor ki proposal ki ba ngin ai nyngkong nangta ka ïaid through different departments, te kumta te kaba ka long ba sngewtynnat, ka long kaba nga sngew ka long ka jingkyrkhu ïa ka shnong ka jong ngi baroh kawei ba ngi ïoh ïa i Bah Fantin, briew kum Bah Fantin, iba im donkam ban long formal. Ka pyni ka mynsiem ka jong i ba i kwah ban trei, i kwah ban leh bha ïa kane ka shnong kaba ïeit ka jong i. Nyngkong eh nga sngew ban don ban ainguh ïa U Blei ka long ba U Blei u ïohi te ka jingeh ka jong ngi, ka jingjynjar ka jong ngi, na kata ka daw u ai ïa ki nongmihkhmat ka jong ngi. ba kin peit lem ïa ngi, ba kin ïarap lem ïa ngi. Nyngkong eh ngi ïoh ïa kane ka top kaba i Bah Sound i ai, ngi ai khublei i Bah Sound, u la dei na pdeng jong ngi na ka por. Ngi don ban ai khublei, ngim klet ïa ki jingleh bha jong ngi na ine i barit. Ngi ïoh ban sait jaiñ, ngi wanrah ki jaiñ jong ngi, ngi sait hangne. Lada mynta la long khat, lada naduh 2012 la long 15 snem ngi la pyndonkam kane ka top. Kum hangne ki wan da ïak bri ruh hangne ki wan sait jaiñ. Ha shnong ngi don ki jingsngewsih baroh hangne. Te mynta ngi ai nguh ïa U Blei ba ngi ïoh lah sa kane kawei ka top ban ïoh hangne. Te i Bah Fantin i la kloi ban ïarap, i la wan peit ïa ngi hangne. Ba ngi don shibun ki jingla kum ki nongbylla ba wan bylla sngi hangne, ba kit jaiñ nong, ba wanrah hangne ban ïa sait jaiñ. Ngi don shibun ki jingeh, lada ngi don tang katei kawei ngi hap ap iwei hadien iwei, iwei hadien iwei, ngi shim ki jingeh shibun. Hynrei mynta pat ngi don ban, ngi sngewnguh ïa i Bah Fantin ba i la kloi ban ïarap ban peit lem ïa ngi ki kum shiliang ki sim shiliang ha ka shnong ba ïeit jong ngi. Ngi ai khublei ïa phi. Ngi duwai ruh ba U Blei un ri un sumar ïa phi, un don ryngkat bad phi ïa ki kam ki jam ki jong phi, phi trei ba phin nang ïaid shakhmat, ba phin nang lah ban pyntyllun ïa ka kam ka jong phi. Bad khamtam ruh ba phin lah ban peit ïa ka shnong ba ïeit jong ngi. Ngi nang ïoh shibun ki jingïarap na phi lehse phi, ba phin lah ban ai ngi shibun ki jingïarap na ba phin i mo ki don lehse phi ai ki rangbah shnong jong ngi, trai ki ïarap ïa ngi mo kum ngi nang ïoh shuh shuh ban pyndonkam ban shna shuh shuh lehse ki committee ne ka light. Ngi don shibun ki jingduna ba hangne phi i la ïa sait jaiñ da miet hangne. Ngi shibun sien ngi shibun beit kata ka ktien. U dei u poi kha, ne u shong kha. Hynrei ba khatduh ngan pyrkhat ïa phi dei u shong kha ban hap don ha ka shnong jong phi. Ngi shynrang ngin hap mih kat shaba dei i lok. La la mih lok sha Laitumkhrah, la dei Laitumkhrah hap ïeh shnong jong. Te u ban wan tei hi ngin hap ïa kdup hi une u poi shong kha shuh ba shane ka shnong. Wat la phim pat long ei ei. Hynrei phi wan pat ban synñiang lang ha ka imlang ka sahlang. Nga ju admire ki briew kiba wat la kim dei ei hynrei ki kynnoh i bor la jong kum u responsible citizen. Ngim dei ban long ki briew ba khapnap lada ngi lah ïa kano kano ka kam. Bad ngin buh, ngin pyrkhat tang namtai lade. Ngin pyrkhat tang kumno ban pynbiang ïa ki khun ki kti ha ïing la jong. Ngin pyrkhat kumno pynbiang ha ïing ha sem. Bad ka khmat shawei pat ngim peit shuh haba don kano kano ka jingeh. Nga sngewnguh shibun bad nang ïai continue ïa itai i kam babha jong phi. U Blei hi un na lyndet un sa ai phi ka jingkyrkhu ha ïing ha sem jong phi. Ngi shai ba shai ong nga la dep ïa ka jingshna teng la dep. Ong to plie noh kein mo. Em em hap don ma phi. Hap plie la hynrei nga ngam da kwah than naduh katta katta tang ba phi ka jingsngewsih sngewjan pat jong i ka long bha ba phi don lang ba ngin ïa kmen lang. Ong phi kwah ban ïa kmen lang te ngan wan. Te nga la treh ngan wan. Kumjuh ïa i Bah Sngain, Bah Bres, ha i sanction i barit, da lah ban trei katne. Phim da kwah than ban ïoh nong shibun. Contractor hap ïoh nong hi. Tang ba ym dei ban kwah ïoh nong put pat ba kan ju kut pat ka kam, hynrei haba nga la wan hangne nga i nga la hun ka mynsiem. Nga la hun mynsiem ba nga i ka jingtrei bad ka pisa ka la ïahap shibun. Te khublei shibun ne ïa ka jingkhublei mynsiem jong phi. Phim da kwah rah than, hangne ka bthei ngin ïa kwah rah than, ngin ïa kit shano. Haba khadduh ngi hap leit shajrong thylli. Te nga kum nongmihkhmat lei nga ju don kata ka jingsngew, nga da i ki baduk, ki bajynjar, kiba shem jingeh, khamtam lada ki don ki longïing kiba ym biang ka kamai kajih. Kwah lut ban leh. Shu phohsniew ruh ba la leh kata leh kata ruh ïa kaba ym lah trai ka shu sah ha jingphohsniew. Hynrei ha kat iba lah pat te ngan pyrshang. I kong ym dei ba phi ong ba phi ud ne phi dawa. Nga sngew phi kham dawa namtai lade, phi dawa namtai jong baroh. Te ngin ïa pyrshang. Ka ktien pyrshang nga ju ong pyrshang, ym dei ngam da nud than ong ngan leh beit, tang ngan ong pyrshang. Tang ba lehse ha i term jong nga ngin sa lah hi ban leh ita. Te kum nongmihkhmat hi, lada wan ban mihkhmat nga sngew ba ka role jong ngi kum ki nongmihkhmat ka dei hi ban peit ïa ka development, ban peit ba kumno ba ki longïing longsem kin kiew, kin biang ka kamai kajih, kin lah ban pynbit pynbiang, kin lah ban phah skul ki khun. Hangne da ïa phi ong ba ka kam saitjaiñ, ngi shu pyrkhat ba shu saitjaiñ, hynrei Ha ka shnong jong ngi shatei sha Malki ruh ki bun ki nongsaid jaiñ kiba kamai da ki phew phew hajar shi bnai ban pynbit pynbiang. Kiba la shah ïeh khunrei ruh kito ki longkmie kiba shu bylla da kaba said jaiñ nong. Ka don ka jaka said jaiñ shatei ruh i Tamprin la pynshna sha Malki. Bad ki la ïoh jingmyntoi shibun. Nga ruh nga ïoh ban synñiang shane. Te haba i pat ba ki longïing longsem kiba duk ki ïoh kamai na ka said jaiñ. Ha kane ka juk kaba mynta ba jynjar ban ïoh kam. Nga sngewthuh ka bor kam dei kaba suk ban said jaiñ baroh shi sngi. Ïa nga phin phah said jaiñ kawei ka nep, tharai ngan shim por tip lano dep tip. Hynrei phi se por la ai bor U Blei, ai bor kyrpang U Blei ïa phi se. Ba ka met jong phi ka khlaiñ ka ïaishah. Wat la phi sngewthuh phi thait phi jrem. Hynrei to ïaishah. Kan sa poi ka por ba phin sa ïoh i ban shong aram hi kawei ka por. Te kane ka dei ka synñiang ka jong nga kaba rit. Dei nga shu kwah kyntu ïa phi kawei ïa kane. Barabor lada phi ïoh kano kano ka asset ka tim phareng ïong. Kano kano ka jingïoh na bynta jong phi. Wan kong phi dei ban ïeit ban burom shuwa. Kaba phin hap sumar sukher ban pynlong ba ka dei ka jong phi. Mynta kam dei shuh jong nga, kam dei shuh jong ka shnong, ka dei ka jong phi ba pyndonkam man la ka sngi. Ngi shu ong ïeit jaitbynriew. Ngi shu mlien ong ngi ïeit jaitbynriew hynrei ngin da ïaid pateng shiphang ngi kawang ka plastik shatu. Ngi leit shabar lyngngoh, ngi bret jakhlia, ngi la khuid na ïing la jong, ngim salia shuh shabar ka long kumno. Te katu kam dei ïeit jaitbynriew. Ïeit jaitbynriew te phi dei ban ïeit baroh kawei. Phi dei ban ri sumar ïa ka mariang, phi dei ban ri sumar ïa ki khlaw ki btap. Ym dei shu ong shu bom ding pathar. Kata kam dei ïeit jaitbynriew. Ïeit jaitbynriew phi dei ban ïeit ïa ka mariang ruh, phi dei ban ïeit ïa ki para marjan, phi dei ban ïeit ïa ka shnong hi. Ba kumno ba ngin sumar sukher ïa ki, kumno ba ngin leh khuid bad wanrah ïa ka nam ka burom.